Kenhun Anti-Narcotics Task Force ANTF hapok kejingalam Deputy Superintendent of Police Headquarters Southwest Garo Hills. Haringkat ki pulit napok Munabari Outpost OP Badgaro Bara Outpost Guard Camp OGC. Kabah habor kona kabahab Munabari Outpost Ampati Police Station. Haka khatlai tarik mentau benai kila penlong kejing kendra kabakerpang. Bad yok ban kurup haduk khatwe hajar teli ki dawai kuli drug methamphetamine tablets yaba. Bad kem no ya laingot ki brew bedon kiti. Kini ki laingot ki bala syak kem hakani ka jingkendra ki de ki bala tip kerteng kum Mustafa Sheikh Akusau ubadai na Gaza rikan di Mankachar Assam. Meter Ali Laipu Ar na Tangaun Police Outpost Dhanwa Assam. Bad Unur Abdin Akusau snemerta ubadai na Mankachar Assam. Na kini ki laingot ki pulit ki layok ban kurup no haduk khatwe hajar teli ki dawai kuli methamphetamine tablets yaba ki badon ya ka jingkhia ka ba hadu iwei point kilo lai teli ki mobile phone atli ki thuk bat ka wei katari. Na kaliang ki pulit ki la register case persya e kini ki laingot hapo Ampati Police Station hapo ki kendon jong ka Narcotics, Drugs and Psychotropic Substances NDPS Act bat ka jing tokit menta kadang ya syakmat. Hakaju kapor ki pulit ka Southwest Garo Hills ki panya ka jing trailang jong ki pajba ha ka bayadei bat ka ne ka jing tokit ka badang ya syakman. Nalor kata ki lakan turu ya kino ki badan jing tep halor ki bakum kini ki kambean bakin wan syakmat ban pentep sya ki bor pulen ha ka ba on buri e ki kerteng jong ki bat on airu da ka khusnam halor ki jing ajing tep ki balam sya ka jing yok kiam ya ki brew ki badan keti.